Ka MLA ka seng NPP ka Kong Santa Mary Shylla kaba dei ka MLA kynthei ba nyngkong eh na Jaintia Hills naduh ba la thaw ïa ka jylla Meghalaya, ka la kyntu ïa ka sorkar MDA ban ailad ïa ka ban ïadon bynta lang ha ka Women Empowerment Committee naba ka jingtrei jong ka na ka bynta ka ban pynkup bor ïa ki kynthei kan long ka jingpynleit jingmut kaba kongsan tam ha ka jingim jong ka. Ka Kong Santa Mary kaba la aireng na Sutnga Saipung constituency ha East Jaintia Hills, ka la pynrem noh ïa u President ka seng Congress ha ka jylla uba long ruh u MP na Meghalaya u Bah Vincent H Pala. There are still a lot of women that are illiterate, and now slowly, slowly women are standing up and they are, you know, applying for jobs everywhere. So I will definitely take up all those issues, especially since the government is now with us. So I'm in the government at present. So I would definitely love to make more of the women empowerment in my constituency, and then the women should come up with whatever talents they have in their lives. Ha ka jingsam ïa ka khusnam